Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Dagi pongut kinong de madan kilatur sha ka office jong shilo municipal board bandawa bagade ben khot pinlong no ek jingalang jong ka provisional town vending committee mardor haka shitarik haka artrik unai lar arajar apusan khnam ben bishar byang yekitu kinong de madan bakila yo ek certificate of vending namal bakidon ki jaka shong de jingdi ha parking lot ka muda kide ki beren Kakong Angela Rengat, bekeran hakilar petai kubor, kelakin thoru, babale ke Shillong Municipal Board, kamla banai, yaka certificate of vending, syiki bebuan kinong di madan, kibedai hok, balik beladu kamai jakpo, tanah kadau bakimpat yok satya, yaka certificate of vending. Kalau angru, katba ke municipal kampat yo yaka jingalang, jong ke provisional town vending committee, kinong di madan kindang penlombait yaka jingaki hakmat ke office jong ke municipal. Ani apa macam tu tadi siap telah ani ni. Wah, balik siap bal deh. Bersiap cincang yang tinggi dah khasmat. Aku tu kapuan buat kerajaan. Dah minta mul gaya sebetulnya. Kalau kita cuci. Ani apa macam bal deh, yang bal deh wow. Hadu kena baji sedang ni yang bal deh. Fitri ramai itu lalu dong lalu. Pada bukan lain sama beli berhan dan pilih pada para kolang yang mulai itu. Kalau milih orang, dan berhan dan pilihannya kibadok, pilihannya kibadok sebab kalau. Akhiran berumur. Lalor pati. Lalor pati yo JM. Ada cerita lalu kawan di COVID. Tempat tak. Padang long macam sebab pala. Kaba het tam ka jinut ro hakawai ka longieng ka ina banta ka puli puthi lalor ba ka puli puthi hang ni hajla jongi pusatrai kata ro ki perlut ki phau mdan ba control mdan ba regulate kita ki fees ki ba he ado all private education private healthcare ka ba rem hado ba ki bniu la long ba shu sret ki ba ki shu im pathar shu im salit kat bala Gigi sim ya kata responsibility ya kata jingkit kia ban penusong sekolah ki konjang tu. Mentah kalau apa yang pakut uni Islam. Kau November ni vaksin kita live au benai kadang ni. Bagi kita hai ni tip. Kalau nak kita hakkan kini kiba yang hakkan macam ni saat ban penang prestat ikut. Ni ban yang kita hak mentah ada don ki school drop out mana ban sih. Kimot ki fokus kim don hak ban penusong sekolah. Jadi ni dan hak. Wat lah kata ka. Jingla jingkini Kita tiru ka tron haru. Tak iki bro. Ngangat harangi hapku ban ai saka anti corruption. Namar ba haka kita itu tiba sam. Ya le kini kam om na kajing temu ban pensuk ban yang ya kadai kadai ban shna sa ban ya. Ban kulmar ki kabam na. Yo betul yo betul. Ini ngimdan jing bisni yang kiba di hak banyo ki di banyo. Hai di kong hasi badi wai dong. Na badi hang tu mentah apa rendang. Na do mundur na do menteri tarik ke Julai. Shwai kan ka aku menteri tarik Julai ro kena pen koi siti. Man ongai pi siti ki la shat na do ka khatsau na do ba ki ka to si khatra. Kini paro arpulai. Kapa arpulai lem di bang syukran haler. Nida detail ki kita ki issues. Every single number that you have thrown up, we have countered it or supported it. If it's right, we have given people's names. Nila ay hekpat ki sabut hang ni. Nida pimia kwa banyak keren. Kani kalau apa yang ke office jokiru. Kalau apa yang special officer, kalau apa yang DC, kalau apa yang office joki. Subha. Nanti pakai barben, udah pidai banyak puli banyak Namar ni rungin kuat ban keren haler, bang keren halau disebut, ban halau ke kabadon sisa Hamadan. Namar ni mendek beri kuat ban betul mari, senang. Ni wan hang ni ru hakan nong rem jok an, bat jok hok. Ni di ban hok bat mat senang di bahaya. Keren lembag ikut di kabut. Ela shine mar kan hap song ke PTVC. Kan hap pe kita kibado COV kibade hok ban yo kibah kandailat.
Katuka jakarong ihaban review biang. Kidon ki jakan tu badan upaya bamlong mansong. Kidon ki tu ki kong ke onga bangi haban ne respacing tu cabar. Namar ki le kidon tangkat ni i jaka. Bagi di so, ki di kwai. Kan ayu ban geotag ban bu ki along that way. Sakaway paderu Shaki we jakale kimpat bit ban tuklar kat kampat syong ke TVC. U minister u di ban song thoi kan ni. Wanum yari tengen hadin ka kot, nama ka kam ka kot kayat ka kam ka kot. Ni buram ya kata kayat puntang. Dari mangi hang ni wan ban kren ban dawa na kasokar. Ban ngidan hak ban mi madan ban dawa na kasokar. Ni kam dawa na kanungan we ka authority. Bat ka jing pen snow jongi ka long ba. Hapok kan ni ka anhi ka ladon ka jing pen tron jing pen hen ni ki kendon an. But ladakim khot marma di ka TVC mendaga singi nela shai ka jing ki kan lang kampanye. Ngila ai kini ki kot kan ni po nadu bas dang mi ki jing kundrum kandram ngi ong khot shoi ka PTVC. Nama ka tu ka body ka bakidon ki representatives jong ki focus banyak keren. Halor kita ki jing ki ba mi. Kidang bun haru ki beri ki ba kampat yo kata ka COV. Kumno pin pendu jakpo ya ki kat ni po tayo. Ka EU ban penbet, ka EU ban pensisha bagi dei shisha kita ki nong de badan. Mereka di ban yat ling ba ka PTVC. Kamla ban long ba ki shuai maki nang ni. Baling ong kata, nama kinda hot individually ki beri sakani ka office. Ka ka ban khangla ya ki ban de ki license ong nga. Wat ki bam de ban yo hok ru kin ai ka license. Mar kata ka hab yat tik pa tik hab don written record ka hab yat ling ba ka PTVC. Nama ngim kwa bakan dan kanu ka corruption ne ka jingle Siliang yano Ndrei menta kat ni pau teli ki kat ni la jan si file ngi submit tang ka ni ka sita yaw. Pan i da ai da ka evidence kinu kita ki badai hok pan yo bale ki sha ja ka kerteng kom nim tai. Ndrei kim ya kloi banya pet banya penbet. Hadu ba pen bor ki pat ba ban mi sha surah. Kata kan ka bahakmat ka bangila adawan nado man swa menta la kat no tayaw. Hadu menta ka lokwa ka PTVC ka bangi day nong may khmat mangiru menta ka klempat syong bat ngi khot marmar baka day ban syong ka PTVC mendagas ngi lanela shai kam day ban slim palat ya kali sakaway kidang bon kitu ki bah khandai lat ki badu ya ka COV ki badai hok pan yo ki bala syong ki pau slim ndrei ngila pen pau ka survey ka biang ki kot ki sla jo ki biang te bale ki do ka EU ban pen bet ki bat ngim kwa bakin sukot ki mo shani ku manga ngan ban si ban ya kata namar ngila sai ki keteng jo ki bre ki ba khot hang nero namar ngimla ban shania ya kata ka proses bat kam dei kat kum ka an ka hab ya kat kum ka an te ya ki toru ngi de ban pet hapo ka ni ka sita yo ki la de ban yo allotted stall ki la de ban yo ban de te sakawai ru shaki wei ki tan jo ka shalong ombit ban berngem ombit ban le kanu ka kam na makam pat dep ka kam katuka list ka bakhat saus pa kam dei khat saus pa an ya thu epi de pule ka kot layu i baka don ka era wat hang turu ladap kitu ki khat saus pa kam pat don ka claims and objections halor katu tingim nam tip tikna manu badai hok ban yo manu bam dei hok but ni reject ya kitu ki number baki should say arbitrarily kabamut ki should say daladi kumentangan ong epi ki penmi ba hang ni ha words lik katu hau tuli ki basong nadong inang khlung mangi ngitip ki don be ki hokka sang tu be di sana be di be di menta pi ong i weiru nang tu imlong eligible halor kanu gorong rem samwat pran sayo mulong katu pongut ki beriu menta pi sei tang arpo manu besi kita ki number habangi ngimpat ya syong ngimpat ya lek kata ka claims and objections tika jing dawam ta si kalong ka PTVC ka hap syong marmar itu ki badu COV kamtam hakan dailat ki ban yo no hapok ka sita yo ki ban yo ka jaka but kini ki hap ai shai mentai ka list tik ka list jong ki bre ki bala sha allot stall hang tai but ka stall number COV number itu ka list ki hapan ban bu ahmat jongi ki member jo ka TVC namar ba kadang don hi ka jing keno paki don ki bre ki bom dei hok ban yo ki ba yo tu ndriu pau kli ki bre ki ba dei hok ban yo bat nga ong ki ba dei hok nama ka biang lot ka kot kasla ka biang lot kata baki la ju shong yo palat ya ka shisnem palat ya ka arsnem ki don le ki ba shong yo la lai pau snem iti kong iba de wai dong iba khamrim ban yano ro kumno itu kham yo te mereka ikat dak wa penlong ba kajing tri kam thurmur te kajing tri kam thurmur
Bat ka jing bom ya trailang ken dei be trailang bat ka seng ju kinong de madan ki sei kini ki les ni pet in the doni problem ni fix itu problem hang tu kan me ka jing kulma. Kam hado kata ka kam. Bat sakawairu utu balik itu ka digital survey ubala ashim khatlai laktam udai ban penpai nama kadai ka pisa jongki pajba penpai syaki pajba ka tu ka khatlai laktam nama hak ka kerteng joki nong limbanan pi ong digital survey bakan suk bakan wan ka message bakin suk bakin pet ya laki kerteng ha ka core internet bakin suk bakin yo ki message one shim COV one renew COV kham long kusta ni kham la atang ban geotag ru yaki hawkers Ndrain dade ba ki pedang ya ka app bagi IA mangi kata tharai kala ayat bet ka kham te mentau tau bashim kita ka pisa jong ajong pigi pajba haka keteng jo kinong di madan udi ban penpai kata ka pisa na kham tri kam kata ka ai bat kham tam halor ki kam jo kinong di madan lilei kala batai sai ka an ba kanu ka rai ka di ban yat ling ba ka TVC PTVC tingi ngitip sai ba kham non ka discussion ya no PI ka ka contract ki shukwa ban kerke shustang dhom tham ban pentrei hantai tang nang taswaru kala ade ka corruption of power manore manu pendon kam ya ka bor jongki kumki minister ne kumki officer ban ai kam ya nore ya no ban le ka to ka jing snai tiki stol takatahi kala ade rupa ka corruption of power and also corruption of money nama ba it would involve lakhs ka to kan pansna hito aklam ong mangi kampat hun ketika sengkinung di madan kapan negotiate man yo itu kajaka kaseng kinung di madan ro ka Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association kapayata siatai haka PTVC pangim tre ban room stu shakrum man shong hakituki cages baki ong bat nya rai lang ban sna sta sa drong ndai hakata ro ngi karang ya ka jinga kran ka khaddo ka meeting kandai tarik ujun bakar polai ngingi boycott halor ka nongrem bakadan ka jingkan rum kan ram basam COV but hakitu ki art lagi meeting ru wat langi kamdan mangi ya khampau bakila ya rai on snat rum tram itu ndre unilaterally kam dei ro ka PTVC ka barai ban snang tu but bangi ong bangim hun namar hapor bangi rai ni ong ini pet lang kimno ban yasna ang no ban pensong ya no man ta hindiu I ka ikon ka yo luri luran tu ki mar ki le lang huntu mi thui tha ki don ki bat ni hapan chanya ate ya ki nong de madan baki de maki ba de madan kin so thu maki khayo ban ya nga ne pani ki ofsar manu manuru mantla ki kre ka jan second hand ka jan thamai ur che ei u itu i bapli kong i badi kwai hapadeng ju ki jan manu ban yo I ka apun long tu mal ka tangi ni ong im pedang e por kompan dai pindi I ki don ki paya ba he kim salyak shoot snap into paya ban bu tangi we I sinduk huntur ka long sakawe shano kita ki toilets shano kita ka crash shano kita ka kudam wadum ong ka tu ki jakawa shong ki kudam namar pakai ka specification ka no ka size ka kudam kumne kum tayo ka dibandon man hakani hapor baslap kadon ka jing ther uslap ka jing lang hang to ki don ki kong ki badi jan laj hela sniu lu ki jan to hapor tinda de ba lang la ya perkhat lupa ini kita ki e bro ram jongi kum ki nong chong snong kum kita ki citizens kalong ban participate na ban simbenta ha iwei benta haka benta basnaan ne haka benta ban ajing mut hangno ban sna surok hangno ban sna nala hangno ban sna kanu ti ngim pedang ya ta ban ong bakade ka kamram jok sarkar hinda I emta ban ong bakade ka kamram jok sarkar ne kale na pangkat bamon kan penyeng pakidulan kat nu phau mala hang tu hangno ru klam da perkhat ya ta easement act klam perkhat ki ki an ka bam la long but kam tam halor kan ka kam na makla don ki jingya kran but kam don kanu ka bakhang baki baka sarkar ka dipan ngap ya ka jing sngo jong pai ba but balai ban khan tran baki ki pai ba kim don idea mangili le na kaseng ngila engage ki architects na marhang ni Shillong ki long obsess ba kata ka Sikkim model ngila ya kran la lai teli ki meeting baki architects ki bana Sikkim ki badon bentalang bat ketuka MG road ha Sikkim bat makihi ki ba ai ka weka design road ngila submit dia kata haka tu kasin banding kong ngila presentation kampat don ka full fledged design ndre hadin ka tu ngila pen poi kata ka design chini ndre kini ki klamya
Islamia Parwa. Mendai tangki arkitek si planners na Sikkim, na Delhi, na Bangalore, ki badon benta bakatuka Indian Institute of Human Habitation, na marbaki dei ki break bala don experience ba hakum kini ke. Mendai kadai bit kajing bam melin ban yo ki pat ba ki ba bo jingkeli bat kadai kajing iben. Na makim la ban mudur baki nong dia madan ila ban ahajing mud nakila ban ong bangir ngi kwa ban cimbenta ban terhat kuno ban sna bat katu ka rukom sna mentaru ka bamdon kitu ki jar nei kade kecing ajing but juki nong di madan hiting ila awat mendon kam ban perlu hado kata-kata ban sna ko miyeng susna be kom ka platform tama hakan ko rukom ngi sna kata hang ngi bu ya ka jaka e kila di ban consult shushu mentangin ya song ba yang ni hado ba kajing dawa jungi bakade ban song marmar ka PTVC da ki khot PTVC mentaru ngin song Ndai tika jinga ki kan hab ya chkhmat na marba mdon la chuto kumwe Wat penleno yakni kakabu ki sopti etho ki babha bat shongdor nadu sapo hajar hadu hnriu po hajar tingka menta phila banyo hagador lai po hajar tingka ya ki sopti etho ba shongdor hinyo po hajar chaneng phinyo tang san po hajar tingka amtang kata ka wei ka sopti ka de ka wei ka design tang na ka benta jongphi wan jet nok loi na molai moro bat na mot pran pho no menta hau khandai saw lai hnriu san pra hinyo lai pra